Nengkong ay nga penitu ialah de ka kerteng jonga de setir masa nawes ka sihil distrik na ay kublay yakinukit kam ki President Secretary jongka Central Executive Committee lan Central Modi joka HOC bala perkat jingai mat ngam jeliu ia kene ka short speech lan ka jinya tu kana lengkot shangi ki samla ka beri hunyo terap ia ka jingkia lani ka jingsting ka rukom aijan syaukupa ka rukom aijan syaukupa hari kasi jantia jungi kalong ke bapen pet manla iki khamat jungi ia kiriti dustur ukasi khara ulong shwa man shwa ngan shubu khandiat ashwa bangin jam shkhmat tangkawe ke jingkeli hatu ngedang kan mau ni am ya ki riu shlur kan thai ber shenrang ki bele ben yak sa ya ki jing na ga benta jungi ka bala penlong yangi kumangi lalong menta ngin ya phai menta ya ki henriu teli ki point la di kimat ki ba ngakwa ben penshat long ba ki sebo jing perkhat syafi kum ki nong pet ngelani kum ki nong bishar hagani kapor kabaning kong kalong ba kum ba kaphang ka ong ka jing ai jat kpa ki katu kanengut ki khun uhnyau tran ka pentron ya ka jat ben riu ki henriu teli ki point ki bangakwa ben pashat hagani kapor kalong ka benengkong ka pentron ya ka jat ben riu namar bangim burom shu ya ka akor jong kilong shua man shua kabar ka jing pentron namar ya ka jat ben riu la sandur ha ka riti jo ka tibriu tiblai kabalai ka pentron namar kalong kumba ibing ya ki kentai nang ta ka pasau ka jing sngungu ya ki long shua man shua ki sandur ya ka jat ben riu de ki riti dustur kumta ka dayangi ban penbha ya ka sandur ki long shua man shua om bangin penken ria ya ki da ka pen kaladur sya ka jing shim ha ka jat kapa kapasan ka pentron namar ba ya ki kentai ki sya le ben nyu ben lupa wat la ki shim ha ka jat jongkiru da ka ba sya I khunrai da ka ba le bor ha ki shinrang wat la kataru kadang nut ban lan ya la jong ulok la da ulok ule ya kanu kanu ka kam ka pasniu la ni ka kam ka bom ya long bat ka imlang salang kadang nut ban ba hamat I khun balik bala tang pendam jakpo ayeng hasam ya la ki jong ki khun ki ti pet kata ka dai ki jing ibeng ki shinrang I kentai ka jat ka khong ka dai jong ka kentai ka ban riu lada u shinrang u penyap beriu lani u kulim tu bat kiwi ki kam ki bom ya dai bat ki imlang salang hatu ngi ki para shinrang nginut ban ong ban kentu ya la ki jong ki para shinrang ngatharai na ka chispa persen tang ar persen la lai persen ki banut ban pen I bat ki beshim ya ka om kum ka kentai ki ya share ya pen iwei pan ya kita ki jing ya kita ki kam ki bom ya dai bat ki imlang salang tolong ki baya sya hala utunga la utunga ule hakunu kuno ku bentar ya sya penhapo ya ladi ha utunga kata kare ki jing long jo ka kentai nang ta pa ahang ta sangsot ya ka beri uhnyo trap jongai kumnong khen kur khen kha ka long jet long kanja gitu ki ba ai jat shauk pa klempep kan sapoi kapur ya ki khun kan thai don ka jing nyokor ka jing nyoburam ka daw kolong ka jat shauk pa lara ushnrang uyolok shphongut phinya tip kur tip kha hakunu kurkom hakunu ko benta kane baro ka dai tang ka jing nyu rot haki slakajat ya ka dustur ukhasi khara jongi ula penlong penwandur nadu hendai entai sakawai pat kajing pentron yang lek kajing habangi aja syok pa kolong ya kajat ben riu
lada u aijat syokpa kalong kumno lada wan syongka ukla jat hari kasih jungi hab aijat syokpa andai suki pasuki pan karoi kanang san tu kejat ke kenja jong tu beriu dan jong tu sunrang jong tu kupa syubuk mentau ukla jat wan hakajat sapana mah Nisyo ay nuksa ka jat sapana. Kan soroi keleng ka jat sapana. Te hangta. Layo keni eki jakai kipta. Ngin ong ri ayo hangta. Ngin ong ri kasi ni. Ngin ong ri kala jat. Kini ki bai jat syok pa. Ki daitang ki bakwan mentau shimat. Kelam dapat. Kelam da taba. Kelam da yoi. Kelam da mudur. Nadu long shua man shua. Bat kalong din mandin. Kojongi pateng la syai la jisngi. Badru kidai tang ke bom tip. Ya ka kentin. Kurim. Ngi im haka kolshor. Ngi ju haka lang setelak jong pertai. Kari. Bat kajai benri baro. Ngi ya syongka syongman. Ngi ya tip ya ka kuri ya ka ka. Tengi don ya kena kentin kurim. Kini ka kentin kurim. Kalong ba kadon arjing mot. Kawai kadai kur im kabumut ba kakur kajat ke kenja ka im ka he kasan bat kawai pan kurim kalong kajinya te shitengah ulok bat kalok kini kidai kentin ki sembok perkat ki mangakwa ban pasat lang hangi hagani kapor kubleshpur